Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Haga Jingïateh halor ka kamti Uranium South West Khasi Hills District kalapin long ik hinyo trap Integrated Territorial Organization HITO ban pha ik Kyrwoh ban pin sngo ka sarkar India badai ban Pynduh Pyndam ya ni Jingthmu kat kum ka Kyrwoh bala pha ha khat sautrek unai tung arja arpan riu ke HITO kalapin pau ik jingsong khya ka bajur halor Jingïateh ba Jingthmu khubor ke brang shen ke be dai ba Jingthmu ban ti Uranium ha ka thain South West Khasi Hills Meghalaya Laong baga HITO ka kwa man pin kan mawi ka sarkar India bagi paj hinyo trap na do man shwai kala persha paj ba bada khawai ka sir ye ki no ki Jingthmu ban ti Uranium namar ki jingmai ki bala ban kata e ka maryang ka kwat ka khya ka emlang ka salang bad ru ban pinne pinsa e ka culture ka jat ban reu khasi Laong ru bagi jingjai kibla mi na Jingti Uranium ha kiwei pat ki jilla kham tam hajarkan kila pin iye ki jing e ki bajur ki be de ba ka jingta radiation ka jingja khlia ka maryang ka jingpin jabo ki bat ki jingmai ki bene slam ka kwat ka khia jing ki pat ba ka de ban long ka jingma ha mi ka Meghalaya bat ka nuksa ban bot ka Kyrwoh kala ka doru ba ka HITO ka kwa ru ban pin kan mawi ka sarkar India ba ka sarkar Meghalaya ka dep shim ka rai ka bashai halor ka ni ka kam ha ka jingyalang ka kin hun mintri ka long ha ka shitarik unai lar arja khan riu kabla rai ban weng noi ka jingbet bala ai ka Uranium Corporation of India Limited UCIL ban le ki kam jingyai linti shwa ka project hawa ka ji Laong ru bakat kum ki Jingïateh khubor badang shen ki bapin i baka Australia kala minjur ban shalan uranium she India ka HITO ka kintu ka sarkar India ban pindan kam ye ka te ka lat Jingïateh lang bat kari Australia na ka banta ki jinan kam jang kari hinrei amman persyang biang ban wanra ka Jingti Uranium ha Meghalaya persha jur de ki patba ka HITO kala kintu ka sarkar India ban pin kut no shi sindan ya baro ki Jingthmu ban ti Uranium ha Meghalaya ban Burom me ka rai ka sarkar Meghalaya house nam arja khatn riu ka bala Pyndam me ki kam jingyai linti jong ka UCIL bade ka lease ka bla ai ban Burom me ka instrument of accession but ka annex agreement ka bla soy ha ki Khasi states ba ka Union of India ban ya dai ka maryang jong ka Meghalaya ki telong ka jingriu spa jong ki marat ba ka jingthong jingtap bat ka kwat ka khya jong ki pateng ki banwan ban pinnan kami ki wei pat ki lat jingyo uranium lingba ki Jingïateh jingikut bat ki wei pat ki ri kin thop ka Australia ha ka jaka ban pin bor ban ti Uranium ha Meghalaya kabla sha persha ki pat ba trai ri Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pindon kam daki marbam madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya